Don light. Oh, don light. Shano shano la poi ma phi? Oh, Sinang. Sinang ma ithuh kyreng Badeng Chana, kyreng Nang Khasi. Sinang, Mawkyrwat, Pongkong, Rongthong, Shimuling, Mawthopta, Rongbalang, Juloi, Mawthon, Laimushiong, Naspung, Mawïeng, Mairang, Nangkhlaw, Mukra, Mawphing, Pyndu, Longkhoi, Puriong, Nongshong, Nongpyndei, Rindo, Markasa, Kynshi, Mairang, Jirang, Khadlakhma, Lawba, Mawsamram, Nongjri, Bawsara, Pyrthro, Sora, Pynsla, Wakhen, Khadar, Sinang, Lailangkal, Jowai, Latumbai, Sutnga, Dawki, Simit, Mawbia, Khrang, Digli, Nongjarom, Jata, Sumtu, Mawbla, Mawlad, Lyngba, Samaknu, Jrai, Tmolknang, Sorkhang, Puriong, Midu, Mideng, Kangdeng, Kangduh, Pra. Pongkong, Ai Chana, Kong, Tokot, Em Pisarat, Em Sare, Samkong, Kuchilare. Mawkyrwat, Simchana, Thai Bideng, Shongri, Lia, Shikduk, Shikduk, Biar Khorta. Jowai, Ai Arthaw, Ai Laithaw, Ai Sumrij, Ai Shulia. Ngam tre, Ai Bideng, Arphaw, Mo, Bayo, No, Lia, Jabo. Biang, biang, yo. Yo, di sana, biang. Kamai mulu mala, gari don duna bru te. Oh, duna bru. Bru, pisa don kwah, kena pisa mtre te. Oh, dei, dei. To ma nga ai 10. Ma phi la ong kumto. To save video mo, bro. Ha. To. Ai kham bun mo. Ha, ha, ma. Mynta la miet to ai shibun, shibun. Khlem tas, khlem tas. To. Sinang, ma bun. Badang bha Shillong. Sinang shano? Sinang, Bihar. Bihar. Sa mana kantuman ko, ma Shillong kantuman Gonka. Shillong sa hangno? Shillong sa kantuman Gonka te, Anjali te, petrol pump. Oh, Anjali. Ma phi la sah katno snem Shillong? Kane Shillong 25, 30 duna. Trading license he? Don, don, don. Don, biang lut. Driver license, ID, Aadhaar card don. Oh. Don, ma nga Hindu te, Bihari te bidang. Oh. Ma nga title rai. Lai shibun shana te ma nga peit shana. Ha, ta peit. Ai khyndiat, ai sa khyndiat. Sim? Kato duna to. Ma bun. Ma 10, 10, 10. Paralok to. To.